Benta ngan PEP kumno ba phi ben he karam ko phone jok phi sampai hado ka pagbuat ikan ka video bangan PEP benta pin klik house setting page to about phone nang ta pin check chua karam jok phi benta kadon kadno ile sai pila tip karam majong rei kwa ban kena ba pi page atau pi iba kadon kadno karam ko phone phi benta enda pila da page nata biar ada additional setting klik bak yang saya additional setting sampai ni memory extension yola saya put pi don ba udang ula on lupa off biang nang ta beli biang sa isin nang phone pi nang ta sa on biang ne sa isin air ribut biang lada on lupa pi ben off shwa enda lada off nang ta sa on biang sa isin enda bila ada on biang isin la ai tu ribut lada air ribut nang ta phone pi kala long kala plus yela se plus kano GB la phone pi RGB la ne GGB la ne 100GB kat ba phone pi kala bu ban extra tu ban plus tang phone pi don 2GB bat benta anda kala on hang ne bat kala long extra ke RGB plus RGB tang bah ka ban kok pide ban update chua ka phone nama la phiklam pada update ong kampat lock re la da philek ne phiap update chua ka phone phe enda phila update nang ta phila long la da philek ne ro rei la da phiklam update kam pada update ka phone phe wat long re ban le tang ne ko play sibun